People Party kami hakni ka por ba ni ka klepmat ka bakari ba ka judgment reo ka dongkam ya ka party ka bakum kani nagaliang jong Voice of the People Party ngiyong mndai bangi snow bangi long ki bahok kumba don ki bakeno hakni ki sngi ba ki por ki bamenta ngem kam rengi tep tangi ne gawai ka jubut jing perkat ka jungi kalong ka bebed kalong ka basur barka jingmi ka jungi shikmat kum ka Voice of the People Party kamdon la gawai pagkatong kamdon la gawai pagka jingmut hapo jonga barki parlok ki jonga bangina snow barka Voice of the People Party wat mga kumu emily no kumu emily jonga mulai konsensi ka jingmi jonga shikmat kamdei ban pen he spa eladi kamdei ban pen yonong ya ki bahien ki jonga kamdei bangan trei ya ki kam kontrak ki kam supply oh ngaku aban pentep kemat jong pini kapor ka pamenta baga Voice of the People Party kalau lupa ya kino ki kertong ki candidate ki banya kun na ka Voice of the People Party la kalong UMP la kalong UMLA ne ka MLA ne la kalong ki MDC ila keren na ka masyai ka Voice of the People Party kaong balara pila jet ya kali kalenti ban syakri upai ba kumu MLA kumu MDC bat kumu MP ka Voice of the People Party kanu masya ya uta UMLA UMDC lanu MP baun tray kam kontrak lani baun tray kam supply kata kam dai kakam ka jong UMLA jong kinong Tawan la kalong haki yang darbar Tawan jong ka jela lani ka ri India bar kum juru ha district council kata ka Voice of the People Party mndai bangi sohong ringi tip kum ka judgment riu tip blai idong kam menjiet ya kalenti jong ka hok tarang ko ban kentiu ya kani ka ri yang ni gari ke jonga ba ke jong pi ngwa ni ani si ke bamenta ngam tip ke mi don daw shu iman balet shu pat ba na gam ta kani election MP ban kren ya kan nongrem ka baki ki yeng kum kita ki kertong rengang ni si 4 slam kila don ki para kertong na ki wei pat ki party ki bla wo dong wo daw yang i kinong ilam jong Voice of the People Party daga baong ba o ki don kinong ikai hapo ka Voice of the People Party oh kidon ki balalong MLA oh kidon ru ki kertong ki bay khoni ka election ki kertong ki babam ar maloy ngakwa ban kli ngaso samut ban perkhat makan mi na ka sentur jong ka kertong ka baterwai li ban ya khon ya ka election MP bar ka balong ru ka MLA jong ni ka jela ka jungi ka bam tip tangai ka jingmut bam ar maloy mo bam tip tangai ke jingbut bam ar maloy ngaku abanong yang ni ke kertong no keren persya yangi ngasimbit bakade yanga nama ngade UMLA jong Voice of the People Party bat ngade no hikai hapo sin anti college bat ngalambi syakmat panyikun election berupat ba lo ibet ban terong hanga ya kene ke lingkor kum uta unong mi khamat jong ka mulai konsensi mo ngaso ba banong ya ikong ibala terwai li balong ke kertong pulia bha yakian pulia bha yaki rules ba phintip kamut yu bam ar maloy lada phimpat tip ya kata wat kedokti yaki wei namarngi ngemdai ki riu biet ngemdai ki riu khwan mentoy ki banle ya kata kakam manong bam ar maloy ngala ong ya kani ha ka wei ni ki press briefing gi jonga lam ki parlok ki jonga ngong lada piso bangi bam ar maloy ngong beli film naik file ka RTI nak jaka ke bangi hikai ba phintip ya ka jingsisha langi bam armoloy ningim bam armoloy andai ka ba so samut pat kalong ba na kita ke bami ya kita ki kentien pat oh ki tepat ya ki bahiyeng joki bantung kum kita ki ko chairman ki ban bamai ya ka pisa ka jong upat ba ngange scam pat ba ngamdai bang akan tho ani por ka pamenta andai ka dei ka kamram ka jong aru pat habaki wei ki kawang kti yanga habaki wei ki kawang kti yangi habaki wei ki kawang kti ka Voice of the People Party tangu bit ubanom kenther ya kata ka kti ka bausya kawang lani umsat ya ka jabo ka babit na kata ka kti ka jing pensai ka jongani por ka mamta kamdai bang akan tho handai nga kwa ban kenther ya kita ki kti ka baki wei ki kwa ban kawang yangi kum kinong elam jong ka Voice of the People Party